Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha gospel kabamenta kasngi na gospel jung Yohanes kalanong kabakat nyo dekot arpo hadu arpan riu nyo I ka jing duwai jung Jesus na gabanta kisenran ki jung u na gabanta kito baro ki bangai u ha ka to kapor ka jung u bat kum juru na gabanta jung iwe pa iwe ki bangai u menta Bat kumcuru kajing dua jung Jisu ha gospel bamenta kasngi kadero nagbanta kitu kiban sangai eu ha kisnem kiban sawan ha kine kisngi kiban sawan uduai lut nagbanta baro kitu kibapediang hiau kumuta umesaya kumuta unong penim unong suspa den mata kadaw ha kane kisngi togen kendiat ngin pusan spang kajing duai Kumbau Jisu lah hikai yangi banduai, haswa bono hikai banduai yangi ban hikai banduai yaki apostol kisenran ke jengu u Jisu dalade uduai. Dai na mata kedau ngi haban keli ngiro ha ke jeng em ke jengi ngi duai na em kumbau Jisu uduai. Ngi hikai na em kumno banduai yaki kun kiti ke jengi ngi hikai na em banduai yaki weiru kumju. Kumbau Jisu ule. But ni haban keliru haladi. Haoi klempep kum ke Kristan Katolik ngi duai man kasngi. Ngi duai haman laki kap ki bangis ngeu dan kamban duai. Henry ke ke jeng duai ke jungi ne hakano korkom ke ngi duai. Kumba hakap hareng ki ongmo what is that? What is the content of opera? Ke kata ke bangibu ha ki jing duai ki jungi ngi duai na gabanta jongno kane ka bangi haban keli halade menta kasngi kat bangi tang pusan supang ka jing duai habangi pe ya karkom duai bamarwe jungi ngi yo I ban ngi pe ban habagis ngap ki jing duai jungi wero bonsin ngi duai na gabanta yalade ngi duai na gabanta yalade Ngi IT lade ngi IT ke jingdon kam ke jungi Henry kabakong san kabangi klet kumbau Jisu hikai ban yangi mentakas ngi lengba ke gospel ngi klet banduai na gebenta kiwei ko hanmen ko paraka de ke jing sisa lada manga ngaduai na gebenta jong kiwei lada manga nga IT ya kiwei how kmadu blei ne how blei na gebenta ke jing em ke jungki na gebenta ke jingdon kam ke jungki barakoj Ublei unkurku ya kito ki bro ki bapi duai ne ya kito ki bangi kan mau ningi bu hagi jing duai ke jungi bat klempe bro un sakurku yangi ladangi ngi duai na ka benta ki jong ki wei ngi ngin nom don kam ban ong lane ban duai na ka benta yalade ublei ulari la sumar ublei ula pei lakmi ublei ula pendapan biang ya ka jing don kam ke junga Bat kan mau habanga nga duai na gebenta jong kiwei klempep kin sa duai na gebenta jonga ngatip syai menta nga yeng hang nek ma jong pi nga dan ke jengkot ke jengkia nga bit nga biang om dei banga nga duai na gebenta yala de hen ring ngatip bababun ki breu ki duai na gebenta jonga bun ki breu ki asait na gebenta ke jonga bun ki breu ki IT ya ka jeng em ka junga ya ka ta commission ka junga hak ma doble dei na mata ka daw nga ngatip banga ngakot nga khlan ngala ban yai ban yeng ngala ban le ya ka kam ka jung ble kat ka ta ka bor ka boble ul ay nga dei na mar ka jeng duai jong kiwei om dei ka jeng duai ka junga dalade om dei ka jeng ya site ka junga dalade om dei ka jeng nang ka jeng start om dei ka bor ka junga hanrei ka bor jong ka jeng duai jong kiwei ka pan khlan ya nga ka yalam lenti ya nga ka pan I nga ya ka ka banga dei ban le Dei mata kadau ko hanmen ko para kanai kadai ke jing hikai ke bau Jisu hikai yang abade pi ha kanai ke sngi lengba kanai ke gospel ngi dei banduai nungkong na sabe na ke banta ke jing kiwei yo le se pim tip ya ke jing kwa ke jing trang yo le se ngem tip ya ke jing angnut ke jungki ya ke jing don kam ke jungki Henry ha ka klemat ne ha ka to kapor ke ba piken mau la ne pijer ya ke kerteng jong ki to kiwei
Wat yo le sei pimla ban tip ya ka kerteng ke jungki. Henry piong ngidowai na ka banta jungki ne kine. Na ka banta ki bapang na banta ki basutom. Na ka banta ki baduk ki bekerdo. Na ka banta ki basyam jinjar. Habang ngidowai na ka banta jungki. Ublay un kurkhoy ki. Ublay un sapet sakme ki. Bar klempep ka jung duwai ke jungpi. Na ka banta ke jungki. Ublay un sa kurkhoy yangi. Ublay un sa pendapan biang yangi. Kane kadai ka jung hikai ka banengkong ka bangiyo na ka gospel ka bamanta ka sengi. Kajeng hikai ke bahar ke bangiyo na Jisu manta kesngi bat kajeng doa jong Jisu nak banta hakane kesngi aga gospel ke bangilap kadai nak banta ki apostol nak banta ki senran bat nak banta baro kito ki bangai jau ba kin yalong kawai u Jisu doai lai sin haga gospel ke bangiyo sngi yos ngomanta kesngi nak banta kajeng yalong kawai jongki kabadengkong uang bakin dub ya long kawai baro kito ki bangai jau Jisu kito ki bodo Jisu kito ki basania au Jisu kin ya long kawai kane kade ka jing duwai jong Jisu hakalan ke baru Jisu duwai kumpamanga ublay kupa ublay kun ngiyalong blay mensem ngiyalong kawai kiru kin yalong kawai kumpamalong mangi kiru kin yalong kawai kane kade ka lain ke bahar ke duwai nak banta ka jing yalong kawai ke jungki kumba ublay kupa ublay kun yalong kawai kiru ki haban yalong kawai kiru uru duwai nak banta ka ne ka jing yalong kawai jungki kabalai pat Jisu duwai ba kata ka jing yalong jung kawai jungki kam long ka barsap hanrei kan long ka basisha kan long ka bajanai ngilap aga gospel ka bamanta kesngi pule ya ka lada pikwa ban pensisha lightly ne lai sen uduwai na ka banta ka jing yalong kawai jonga ba jungpi balai Jisu duwai na ka banta ka ne ka jing yalong kawai jonga ba jungpi namaru tep ba kata ka jing ya pat ka jing ya pra ngitip ba kata ka jing ya per jing mot ka jungi kumbang yong mentah ke society mentah apa ke ing ke sam ke jungi mentah ha ka jing ya dei jungi ngidon kata ka division ngidon kata ka jing ya pen ya per nga ya per na pi ya per nga ngi per na ki wei kane ka jing ya per kapan pat kapan pra ya ka jing im jungi kapan pat kapan pra ya ka ying ka sam ka jungi kapan pat kapan pra ya ka im lang ka salang ka jungi dei na mata kadau Jisu kwa bamangi ngindon kata ka jing ya per jing mat ka jing ya per ha ka jing long ka jing ya per ha ka jing ka jing ya per ha ka jing hanrai kwayangi bangin long ka wei om dei tang kata ka jing ya long ka wei ka ba mau lumala lane ka ba arsap kumang mene hanrai ka jing ya long ka wei jing ka long ka bapura kumba blai ku pa blai kun blai mensim ki ya long ka wei kanai kadai ka jing duwai kanai kadai ka jing hikai ka bau Jisu uhikai uduwai na ka banta junga ba jungpi dei na mata kadau ko han men ko para to ken ha kanai ka sngi ngin ya bot bat ngin ya im ya ka e ka bau Jisu ula duwai ya ka e ka bau Jisu ula hikai ngi lengba ka gospel to ai ba ka jing duwai jungi na ka banta ki wei to ai ba kata ka jing yalong ka wei ka jungi kanwan ra jing kerku yang i wei pai wei bat ya ka perthei baro ka wei and your Jesus Christ. Amen.